Kibor pulet ke anti-narcotics task force haka janmir jaga arpulai terek nai wing arhaja arpusan kila yok kem yo wei usuba nong khayi drugs katba udang Thmu ban Pynpoi yo drugs sha wei Nongdih Lumdiengmet kasnong umpling. Uniu suba nong khayi drugs udai bela itu kerteng kumu Pynshngaiñ khar kongor ubadehi nakatega jaka yo Pynshngaiñ la yo bat katba udang dan haka kali turis jong u ke Swift Desire ML not san ar khandai nyo pra. Haga jing talasi ya kakali kipulet kila yo ban kurup ya artli ki sendok saban ki batap yo Drok heroin ubak khia hadu R4 pralai gram. Yo new brio la register mukadama Harinja police station hapo ki kendon ke NDPS Act bat ke jing tokit menta kala ya chakmat. Habatin pej bahaki ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.